Henne kesengi jong ka khanyu tri uyayong arajar arpsau ka hinyo trip youth council Ribhoi Sepngi kalayo benok senyang daki ben bat ki des ha ka wei na ki school ka badon ha Umrit ha Ribhoi district ya ka tip kum ka Firstbom English School lower primary. Hakate kesengi layalam da president kate ke Seng uba RC thank you bat usketri uba P Carson teu ha ka jinge don lang jong ki nong kit kam snong jong ka snong Umrit ki bakentup yu usketri snong uba Rebindar thank you ki nong hikai kate ke Skul ki kmi ki pa ki Khynnah Skul lembat kit khot ke HYC na Ribhoi Sepngi.